Saufway sengap ke kabang yu yang ni te haba ula poi hajan ha kaba ula kmi ya kasnong ula yam na kabanta jongka balai Yesu yang jing siamo ula yu i kila ya komen kila yang soba kila siang deki jan ya kamadan kida kawe deki slatlai ru Henry ki klemjit shisha yau Yesu ban long siem jongki Israel kile kamno kisah narkna penban yau Yesu de kabaya selalang nengkong bat kitu ki Parisi Sadusi ki rangba lendo bat kila IT no hak tu kapor sendon show pilat bat hajaka ban jit yau Yesu kiyong penban ngijit yu Kaisar ngimdon siem de tang Kaisar bat ka ka bajia ko mau Yesu sap ko mau la ong hang ni ke dekat ko sa kuar uda ong alada phala tip maparu shisha ya kani kasngi ya ki ai ki ru kiba de ya ka jingsuk jongpa hi ha ka jing shau Yesu ula pen menau lawan ha ka por ri kim itu ya ka jing wan jingo jung kim itu ya utos im ubade usyakri bo shisha uban syakri ki uban sensyar ki Henry kilakan taj yo bat ka ka bangi in khot ka sau kulai ka ong ba Naba kisngi kinjia hapa baginong sun jongpa kinyati karai saudong yapa bat kin yaker tawyar yapa bat kinya setkut yapa barok saudong pi dekat ke sau kong bat kinya penkelon yapa bat yaki kun jongpa hapo jongpa bat kin ino hapa ya umau halor umau naba pamshem la itu ya ka ayom ka jing wanjungo ya pa tike ika bangadon man ongen ka for kolong la deki pajba jongi ya ka dika riro kim itu ya ka ka bau blei ngalaban ong ulabu bangi dei ban jit ya ka ba bhai tike nong sensyar ka ba bha nong sensyar ka ba siap ting yo blei nong sensyar ki ba penlong kenrat yo pajba ri la dangi baklain kum jit penban ya kita kiban penlong merau kiban penlong syakri kiban long bos man kiban long kinong le don bor man kiban bamsap kiban penjot man ya ka lawai ka lathai jong ki khun ki ti nei ka ri ka jat man riu kan long shisha ka jing kordit bat laban ong wat ya ki ying kesem ki jaka ki putaru kan poi kapor ya ka ba en syak ni no